Kidon telong kubor ki bayatu ba Ronaldo lami na Saudi Arabia Andre hidon pat telong kubor ki bayatu ba Ronaldo udang don ha Saudi Arabia rengkan berka klub kajang ke Al Nassr namar ba udang don ru hagajing mensau kiripot ki ong ba wala ka private jet kajang kalami na kanekari hagajan mit sinengkong Andre Ronaldo pan udang don hadum ta ha Saudi Arabia kaneka kupor kade hatin balami kecingakan at ha Middle East haka baka US pat ka Israel kila atak ya ka Iran haka janmit sngi sajan haka we pat ka kupor kila ya tu baki spy duriau jang ka US kila ya kun percaya ki spy duriau ka Iran ha Indian Ocean hamarjan pat ka Sri Lanka kane ka thamaga de haka international water lane haka duriau ba jong ka pertei om ha Iran lane ha US lane ha Israel henrei kade syaka wepat kacaka kata ka pamut ba kade ha kacaka jong ka India pat ka Sri Lanka pan laya turu ba sipun ki spy duriau jong ka Iran kibala car ngai bat kibala sya peniap hapo duriau henry wala kataru om pan dia jeng tip dikena halor kacing yap pan kacing ca jongki sipai hapo duriau ki sipai rescue team jong ka Sri Lanka kila sim jengkit kli hadin bagi layo jeng tip pan pencai pat pan ai jeng yarap ya kini ki sipai duriau pat kane ka thmap tengka US Israel Persia ya ka Iran kalabu jeng mas siga day ya ka perthai hi barokawai pat kiru pok mat jong ka perthai kila yale pan pencai ya kini ki arliang mamla katkum gacing yo jing tip ka malum mala kala penlong ya kacing yap ka basir kai jong ki breu jong ka Iran